Adam mat ki im ki dono ye ka paradise ka khlimat ka ba ki bam no ding jong jing tip ye ka ba badik basniu ka khlimat ka ba ki bam no no ding la pli ye ki khmat jong ki bat ki tip ba ki long ke ba long khoi ha ka jing shisha ha shwa be ki bam no new ding ki long ke ba long khoi ta ba kim don ka jing tip ba ki long ke ba long khoi ki dang long ki ba lui lui ye ka ka jing long lui lui ngan khot ha ka ne ka video ka paradise ka paradise ka ba ka im baru Adam kila dono ka dei ka paradise jong ka jing long lui lui ukhna arit boro haperthe ure bor lui lui pada bangi pej iki ngiju ong iki bagi dei ki badang hok hagno dur ngi ong yi hulung yi khna arit ki badang hok hakanong rim jong ka jinglong lui lui ba kimpat tip ye ka ba barag basniu kimpat bam no ding jong ka jing tip ye ka ba barag basniu ki khnarit ki don haga paradise ka imbaru Adam hak pere den shwabe ki bam no ding ka jing tip ye ka ba bahar basniu ki don haga paradise hapang krench pang paradise wal dono krench pang to ga paradise man bagi imbaru Adam kidang don haga state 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 jong ka jing long lui kam dai ka state Meghalaya state jong ka jing long lui ka jing long lui ka jing long lui ka dai ka jing bom tip ye ba bha mar ka basniu ai ngu yo blai ba ka jing wan jong khonu blai u Jesus Christ ula penyopat ye ka paradise ka wala dono but ula pelong yengi ki ba lui lui ula wan but ula penyap ye ka jing tiblem shapang ka pop ke si thi chinong Hebrew ko nong basipo ka khot ka ban nong kong ba ar ko ong ka de yo ta unong mane pa ka de yo ta unong mane ban don shu ka jing ken mau ye gi pop ban don shu ka jing tiblem ye gi pop Bible praying ong consciousness of sin ka jing tiblem ye ga pop unong mane blay udai ban mane yu blay klem jing tiblem shipang pop klem ka jing ken mau pop thot balai kong hare ha ga snam ki blang ba ga snam jong umrat ka don ka jing ken mau pop man la ga snem namar ka long ka bomla ye ga snam ki mrat ban sat ye ga pop reu ni jisu da ga snam ka bo koridor jo ulala ban sat ye ga pop ula pendam ye ga pop si sin pendam si junom namar kata kam dei shu bandon ke jing ken mau ye ga pop jisu wan ula ngoi yau ni uding jong ke jing tip ye ga ba bar besniu ula penyap yu si junom bala penyo pat hangi sa sin pat ye ga paradise ka bangina do Shisin ke sengi. Ula penyo pat hangi ke jing long lui lui bangim don show manta ke jing tip ye ga pop. Ngim don show manta ke jing tip le ne ke jing ken mau ye ga pop ha ke jing tip lem jongi. Ke stage no Hebrew no bapral no khandai ke batai pang ke jing tip lem jong unong mani ke ta ke jing tip lem
la penjana ye kata ka jing tip lem jongi na ka dono jongi unong batai ye stis nong Hebrew uong ngidei ban wan sejan ublei de ka jing slur namar bala saj ye ki dono jongi na ka jing tip lem basniu la senrei ye ka dono jongi da ka khoi la senrei de ka na ka jing tip lem basniu bala saj ye ki met jongi da ka khoi kani baru khran Jepang ke bo jisu le man bolo ba ki pop jongi bat manta unong mane ude bal wan shublei de ka jing slor uno ubadon ka jing tip lem Jepang ka pop umla pan wan shejano blei de ka jing slor ka ta dai ka an ubadon ka jing tip lem Jepang ka pop ubadon ka jing ken mau pop umla de lele ban wan shejano blei de ka jing slor kadai ka an bat omla ban pen kenya kata ka an bangin la ban wan show blei de ka jing slor ka panongkong kadai kene dei ban penyap ye ka jing tip lem dei ban penyap ye ka jing ken mau ye ka pop dei ban penyap ye ka jing tip lem Jepang ka pop dei tang ka tahi ka dao bangila banwan shublei de ka jing slor weng ye ka jing tip lem Jepang ka pop umdon ka jing ken mau ka pop tang ka tahi ka bala ban pen slur yo brio banwan sejanu blei na khlem omanga ke de ke sti sinong Hebrew ko nong ba khandai ke khot ke ba khat khandai la ngam bakla e ko nong ba sipo nong ba ngana pe shwa nong ba sipo ngam bakla ke de khot ba khat khandai ma nga khnet nganda wat khanang ba nganom keren thurmur kalong ba sipo ke de khot ba khat khandai namar gata ko pra bangai ngidon ka jing slur ban rung se ka jaka ka ba khoi tam da ka snam jisu khot arfoi kong namar ngidon yo rang ba lang do ka yeng blai khot arpo ar kong tungin wan se jan namar gata da ka do not ka ba shisha ha ka jing sno scam ha ka jing bala san rei di ka do not jing na ka jing tip lembas new pat bala saj ki met jing da ka khoi kumno ngila pan wan daga jing slur sejanu blei dai ban weng shwa ye ka jing tip lem Jepang ka pop habo bleu lo weng ye ka jing tip lem Jepang ka pop kata de ka khlimat ka bangila yopat ye ka paradais ngim don chu ka jing tip lem Jepang ka pop ngim don chu ka jing ken mau pop hak pereden wanu blei baru Ukraine baru Adam man gapor ngangej man gapor ngangej man gesngi blei wan baru Ukraine baru Adam Adam Ukraine baru blei baru ju ship ting yo blei ship ting yo blei uslur ban wan sejanu blei man kapor bo blei wan man Ukraine baru hak pereden in the cool of the day ang Bible pareng ublei wan mani kren baru Adam ju shepting ublei uslur banwan sejan namar don ka jing tiblem Jepang ka pop bode bo pop kampat rung kane ka jing tiblem Jepang ka pop hau ban slur de ban weng yo ding jong ka jing tip ye ka babha bar ka basniu na ka donor brio ban slur ban wan shajanu blai de ban weng ye ka jing tiblem Jepang ka pop na ka donor brio
Ubriu uba perkat bau dap daga pop. Ado klik do kejat. Uba dap daga pop ka donot. Umla wan sejan bre daga jing slur maru tip bo ble long bo khoj, ulong bo hok, ulong ba janai. Mangapa do betengit. Kamdan ga jing slur ban wan sejan ble. Lado kit daga jing kan mau pop ka donot. Ka Bible ka ong la senrate ye ka donot jungi daga jing tip lem besniu. Ka jing tip lem besniu, ka daga jing tip lem Sepang ka pop, ka jing tip lem besniu, ka ka jing bam no ding, jung ka jing tip ye ka babha bari ka besniu. Baru bam no niu ding, jula pan wan sejan ble da ka jing silur. Ka ka ain, ka bom la ban pan kala. Adam mat ke im, ki silur wan sejan ble. Haga por ka baki dang long lui haga por baki empat bam no ding jing tip ka babha bari ka besniu. Ka kelimat ka baki bam habo ble wan ada mu pet re sheklau u pet yap na ka jinor kat jong ble wat yo adam hano medan adam ong ngadon hang ne a ble ong mele le ayush to ong na ngale rai na mar ngalung khoj ble ong mano ba ong me ba me lung khoj mem tip banga thau lung khoj me ha jing sha nga thau lung khoj me mano ba ong me ba me lung khoj nga khlam ong manga u ong u ding jong jing tip ye ka ba bha bat ka besniu ye me man ta me tip bagalong ba bakla ban lung khoj mano ong yo adam mano ba wan ra jing tip hau adam bau lung khoj mano ke ding jong jing tip ye ka ba bha bar besniu ble ong khlem ong so adam u petre na ka jindon kat jong ble ka klimat ka ba bang no ding ka klimat ka ba phi bam no ding ka jing tip ye ka ba ha besniu pin perre no ble pin jinga no ble don shibun ki bri ki bas ngop pop ile de ki bomla ban wan che ye mane ble namar ki la bam no ding ka jing tip ye ka bha pa sni boro shi jing em mantang yai kren sa spang ka jing tip ye ka pop ka jing tip ye ka pop ka jing tip ye ka bha ro ka de ka pop biang namar udeng aga kwere den umde udeng jong ke jing tip ye besniu ude udeng jong ke jing tip ye babha bari ke besniu bro ar ke jing tip ki pelong yo brio bo undo no ye ke jing lui ubatip bo ude babha usno khany usno sarong ubatip baude bopop umnot jan shoblay ubatip baude bobha uyang khmat baru duai able nga aingo eme bangamlong kumtai unong pop ubosong kendong nga ai ka basipo jonga klem pep nga sha jingid arsen chitayo nga ai jing ai shiki beduk ngam jupep jing seng ngadai unoy lam jongane ganyam ngai ngo eme bangam long kumutai unong pop ubosong kendong unong krong kajina por jisu ong utho ini parsi bro unei pad ubo kendong ong atra tu isnei nga wo pop unei wo pop unlei pasi yang bru blaksan kata kamut bo jisu ong yo jepenim kabo jisu mo bonong unei bru dang la ni ubosong kendong namar ne ubosong kendong udang i bo don kam jing isnei no blei unei pad ube i bo la pan le bha yo i bo don kam jing isnei uong ngadon hok hite ban yo jing kerku no blei ngadon hok hite
kat neng lala. So baroar ki baklah hajing sya. Uba yo i ya besniru uba function da kata ubakla. Uba yo i bo de babhar ubakla. Namar kerteng jong tu ding. Ke kerteng jong tu ding ke pereden kede uding jong jing tip ya babah badak besniu baroar. Udah ujo uding uba penyap yo Adam badgem. Mdei tang uding besniu. Mdei tang uding jong jing tip ya besniu. Ka parsi sepang arngut ki khon. Ka parsi khon song auria. Uji sui tho ini ka parsi barong. Don we briu bodon arngut ki khon. Uni upara upan ya la ka bha. Ka badai ka jong u. Ka khando siap lene ka pisa lene ke jingdon ka jingdon jing em ka badai ka bentah jong u. Upan no ka. Om Slim Show hadin kata ula shim ula pelung pelang ita kecing don jing em jong baro pado late segeri becingai ula penserwa ai la kecing em pat hadin bala lut ketu spa pho jong o kawan kan nem sniu kata kari bat ula jan saban yap tangan ula late wat kam keleng upoi ha we ubriu baru ai kam yo ni upara baru lej absniang am tip syak per ne syak klau ulej absniang bat ka jing than ka lap yu baru de kwa ban yo bam udah kuat kata ka jing than kalau hadu tau put ba lada un bam be hi lada ka de ki bam sniang ro ni bam lang bagi sniang haga por bodang don heta ka kim khat ukan mau wilo kpa baru ong haying kpa janga don bon ki shikri ki ba bam poho pahai mangapat hang dengan yap tangan an le chilo kpa man ong kupa ngala le pop ye ke beneng ke khando to isna yenga priang yenga shagne yeng tangba nai priang nga kumukhon pelong yang tang kum syakri bangan yo long kum ini syakri ru labiang banne ka banga yap tangan sherino way banne ka banga yap lembat kisnyang ya bam lembat kisnyang la ka banga bam haying jome kum syakri ukpa jo uklem pan pakten uong syakri bu kin pan yap yo mesti yo khon mesti bala pan sangai pan phong ye juti ke jajo pendeng yu sak ye ke sakti ke koridor pen kup jan kup ke koridor na ta ka don ke jing le kemen ke don ke jing shat kemen ha ke yeng kat ba ka kidang ye le kemen le sopha uneu hanmen pat u don shalangkha ha ta ka por wan phai na langkha u yo seo ke jing pot jing tem bat u khot ye wei ni ke shikri ong ja ayu yeng kai ke ta ka bom ju jam menu kai ka ja hayeng jing man ta ski u tau shukri ong upara jong me ula one pai ba ukpa jong me u penyap yo masih lepan sengai pan le kemen namar para jong me ula one pai tipe beja unu honmen udom par tre rung siyeng ukpa jong u lej bat ye krem bat u habar barong khon ki barok ki jong hajing sha gelong jong me hatu mede ban kemen jing sha bo para jong me bode khon jinga u balayap le impat u le jal sempat u tong ni le kemen ka story ke kut hang ta ngap ngan yithoi pi menta kini ki shipara weude udeng jong ke jingtip ye ke babha weude jingtip udeng ke jingtip ye ke besniu upara de ubri batip ba usniu uhunmen de ubri batip ba ubha ka bakham trim na kini ar kham trim ubatip ye babha
namar u batip ig besniu le wan phai che yeng u batip ig bha u klem tre rung ha yeng ban tip hok kadai ba kham cherkhai u neu Parisi duai ong ableng aingo eme bangam longkum utai no pop u bosyong kendong ngala ban ai ba chipo ngala ban duai shajing arsin chitayo ngala ban ai isne o ngam longkum utai jisu ong utapadu ba kendong u atra tu isne ngabo pop jisu ong utai u pop ulai phasiang bru belaksan kemut kum ne dang la utai ubri ho kendong ban yeme ubasung hok dang la usorong auria ubo wan pha sheyeng baneme usngo hok ubom tre rung hayeng pi baro ar ki bakla jinsha ubatip pop ro ubakla ubatip hok ro ubakla sebab haga yeng ublay haga hima ublay pimdai ban seng ye ga nongrim jong ga jing em na uding jong ga jing tip ba pilongi ba pop na uding jong ga jing tip ba pilongi ba hok haji sha uding jong ga jing tip de ban weng na ga dono jingi ka bangi shutip ga dei ublei long kupa jingi pat ngi long gi khon ublei ngam tip la nga biang ne nga duna la ngam tip la nga sniu ne ga ba ka bang don kam ga dei nga don kam kupa jinga nga don hayeng ka jingai kristan kadai ke jingai kapala light no ding jong jing tip ye ke babha bare ke basniu bat namar kala light no ding jong jing tip ye ke babha basniu kadai ke niam ke badon haga jing long lui ke niam kristan kadai ke niam ke ba lui ke bombam no ding jong jing tip ye ke babha basniu u kham tre mutip hok namar sen ma petip bihok am pilak sarong pilak ben yo para ubas sorong auria pilak ben pilak ipo yo don shibon kisno hok haga balang kristan kiba ben kiba dom haba kisrong auria ki wan pai saya mane kinong kumuturu don jakah mo bleng ngalakat nusnem nga syakri yo blay mdon bayo i nga ngala dei ban long temen besan manta haduk bentar ngam pelong temen besan uneu badang kelab mut nang mensim snem pe la yo kardan temen besan kidom kibreu piti balai kidom balai uhan men udom yo para om namar upara wan pai udom yo para namar yo i la de ba lo trei sitom baro si jing im tang yo kardan yo masih kon masih belapan sengai hak jing sha ude ban kemen ba upara jo wan pai uba kham la pan i yukpa de kon rong auria namaru usrong auria le ula yo ilpa ba de pop udon kam me jing isne nokpa udon kam me jing map nokpa uneu hunmen umeu i bodon kam jing map un map ayu tu kpa nga na mangam ju bakla de pi baro ar kini ki jing tip u tip pop baru tip hok baro ar ki bakla u bleu ong khon yu to hunmen ngam ju perkhat kumba perkhat me ba namar ba mem ju le pop ba me sayo wan song bat nga ngam ju perkhat ta me de khon je nga that's it, full stop. Ngaklem function naka nongrim kumba me perkat halor ke jingle jonga labha ladanga bha un ai dos niang dos erupa nga ladanga sniu un kentat yang ane yeng hi bleu klem perkat kumta uba pliu ne usyakri wro jing im baru sngokhan usngok sarong hai ta i jingla jong u ban sikri ukpa jo umjo khe ga ta ukpa jo utip tang ne ga we me do khon janga simple me don hayeng simple you know u rong area u wan pa sieng u ong kopa ngala le pop ye ga bene ga khndeu ngala le pop prasa me ma be nga ukpa klem ong
kumno nu khon ula wan pa siang udap daga dong not ga khamen u celebrate ka ta ga dege ka niam kristan ga de thik kum tu khpa kum tu ga yeng jong tu khpa u bom function show no ding jong ga jing tip ye ga ba bar besneu ka ta ga de ka paradise ka bala penyopat do Jisu Chris jangi ngi don ha ga yeng ngi baro ngai le ding i bodong long srong auria nagi artli nagi arngut nagi arjat ki jinglong ngai i banga de srong auria bo wan pa shi yeng padon shibon ki briu ki badai ki sampun ki badai ki henmen ki bom la let's say ban so tanah ye ke jing celebrate jongai ke jing em yo from auria ngai le ding i bang de from auria ne pi pak pyo i humno ka shong ha pi kini ki artli ki a pindai ba away ne kini ngi dai ba away ne kini ngim la like ne kini ki artli so test tanjo ile de bat bo ile de hano ni jaka pidon la de pio i ba pideu u tip ha kala mot la de pio i ba de tips new kala mot ngi don kam ban like na gata ngi de ki khon jo ble jongi jong khpa jongi ka to ga yeng ke de ke jaka jongi ke de ke hima ke de ke paradise jongi so niam kristan kam de ga niam jang ke jing tip ye ka ba ba rusniu de ke niam ka bala like na gata la panyo pat ye ka paradise ka bala dono man gidon hak jaka ka bangilong lui ubom tip ye ka ba ubom tip chu ye ka spa bo ru spa no dok don chibon gibri ka ba ki ba bam no ding jing tip ye ka ba rusniu namar bagi yo i bag ruspa ki sngopo ban long perlok bat ki baduk kita ada beri bam no ding jing tip yo ba rusniu don ro ki baduk ki bom snow don hok ban ye long perlok bat ki pop ni mahajon sang gon danor ka nup mahajon sang nor o pi bam no ding jing tip ye ka ba rusniu ngakwa nam kwa te ban long ren yang kan ni ngakwa ban jrong sa kandiat ne bajrong ru kwa ban longkot snyo jenga kudor ngakwa ban be snyo jenga be kwa ban kudor ga khamut jenga long kumne ngakwa ban kan lom ta ngia bam no ding jing tip ke bahab sne ba ga penyap ngi pan ngi persyang ni nujor ke baro ka penyap ngi pada ding jing tip ke bahab sne ba pen poi du job ke bro pan ngim jo ke ye kita ke ngim ju poi perkhat ye kita ke ba pleng bam don bru mahajon ubru spa apo ye meneng khodi oh ba wan ba ngi shong lang meeting kat bu ong tu rang ba u mahajon ngi kham no shata u bo ong ne u bom don bom em bopli u bo jot thai u bom don bha ki ja u bom don bha ki jan ki nep ki bha ngim kham isngap yu tang kham isngap you new highly influential man namar ruspa ngi bom ding jing tip fa ba besniu palat ka Bible ko pi le bom day haba wan uruspa pe kod uban chong sa khamat wan ubaduk pi ong pat chong sa din pi le bom day ong play ong Jacob so kahima o ka paradise ka bala penyopat ka paradise ka ba uble ula penyopat kadai ka paradise jong ke jing bom tip ye ke ba baru besniu kadai ke state jong ke jing long lui jongi sa chi sin pat ka niam kristan kadai ke ta